Kublai phi baroch ka thup khubor jangi ka dbmnTv kimat ki bakong san manta ka singi kilong daga jingshong shit la play ka St Dominic's High Secondary School sports maukendeng penkup buram ka kur Shilla ya uba wailat miki ba kermen bat kong Santa Mary Shilla laban kelas senduk Pandora ka roster system ha Meghalaya ban dawa ka HYC ban penbet thamai ka roster system Tomantang ni phaj ki Khubor ki bakhambnya ka St Dominic's High Secondary School mau kendeng kala penlong ya ka 29th Inter House School Sports ka ba arsngi hamadan school ha ka khalai tarek bat khatsau tarek jong Iaiong da ka jingshong shet bat ka jingkemen ka bakrau ha pedeng ki khna ka ni ka school ya ki bala penbenta bat pharia ha ki sau kun hon ka kong salbina serti kalong kumi ka bala don kti ha ka kemen ka sngob ha bat ka khia ka shon ha ka jingyat lenti jong ka ni ka school bat ha ka bha ka miat ka emlang sa lang hasnong ha thau la senran ka kong salbina de ki para long kumi ki kpa jo ki khna school bat ki khna school barem ki bala pendap ya ki jing pule na ka ni ka per sara jing start principal Reverend Father Carmel Merthong headmaster Reverend Father Donbok Langkurba baru secretary Reverend Father Henry Warba ka kong salbina serti kelas sakhi ka jingya renti march pass ta ki kunhon ba pher ba ki cultural program bala penpho penphing ha ka sngi play ya ka ni ka inter house school sports ki pal ba national mau kendeng bat ki shnong ba marjan kila to chamadan school menta ka sngi pan pet ya be ki sab ki khna ka ni ka school ki pen I pal ba ya ki sab ki phong jong ki menta ka sngi Sister Lina Sister IT Hun Sister Stella, the sister in charge, dear Sister Tista, I stand here to extend a warm welcome to all of you. We are indeed privileged to have you, dear Madam, here. From the information that I received, I got the information that you also were a past people of the school, and we are indeed glad that you are here today. Back to the school, not as a student any longer. We are indeed privileged to have you here today. I welcome once again to all the invitees and the guests. All the best, dear students. I wish a happy day, I wish an enjoyable day as we commemorate the annual sports day of the school. Welcome once again and God bless you. Now, the hoisting of the school flag. Now we shall have the hoisting of the school flag. May I invite our chief guest. Bante. As the school flag is raised, let us.
St. Dominic is open now. Thank you. Lighting of the torch symbolizing unity and celebrating a common message of sportsmanship, of peace and friendship. The winners of the marathon 2023, Miss Haini Wanki Mamba. Let us give a big round of applause. With a true sportsman spirit, abiding by the rules, and regulations of sport, for the smooth functioning of the meet, and the glory of sport. Iaiong St. Dominic. Katang kasi siya nga, iwi na kinong Iaiong siya mga to was to do now and do it. Lebha, stay blessed. God bless you. All the best. Thank you, God. Ini kena sekolah ini champion haga sports kenobi sekolah yang ini. Our past brings peace for today and creates a vision for tomorrow. Good morning, everyone. On behalf of our school of Saint Dominic Higher Secondary School, Maukandeng, I deem it a great honor and privilege to extend a word of thanks on this occasion of the 29th Annual Inter-House Sports Meet 2023. Let me first of all start by giving glory to God Almighty for making today's occasion a resounding success. Gratitude can transform days into thanksgiving, turns routine jobs into joy, and change ordinary opportunity into blessings. I would like to take this opportunity to thank Ibina Serti, who had given us such a beautiful, short but to the point message, especially being part and parcel of our home here. We have heard the expression of Ma'am. She herself understands the pains, the aches, especially standing in the sun, and especially for having given us
Kinoy lambat ki dekhot ka sengkur Shilla Khasi Jantia kala penku buram haka khatlai tarik Iaiong ya kilangut ki MLA ka rilum Khasi Jantia ki badai na ka kur Shilla ki bala job kum kinong mi khmat pat ba haka election shing dorbar thawan badang shudap hau banai balala uba wailat miki Shilla NPP bat uba Kermen Shilla UDP kila job RCN Arwan kat baka kong Santa Mary Shilla NPP kila job haka sien ka Bandingkong na Saipung Sutengah constituency. Kani kejingelang penku buram daka sengkur Shilla la penlong haying syong jeng uba wailat miki habarik Shillong hakabala dan lang krui kilong kenyi bat kilong kemejong kani kakur. Uma perkhat Shilla presiden kakur ula pensyong khia ya kani kejingelang daka jingkur kukur do bat kasneng ka krau jeng u yakini kilai ngut ki MLA. But how news nem bila yo pat lai ngut ai kublai kerpak mo yai kong mari suntam di Shilla di bala long i nong nikmat di panongkong kumiru kunthei na ka district jongi po chantia but nila ro panong bahune bagalong ka ai ke ba let's say bona ki prapo jongi ki por ki pangipat nyo ga bot let's say ki ba atatin mo panjob namar ba ka ngile kalong ba trim ha namar ha panile ba sitting MLA ba sitting MP ba sitting MDC baro ai mo ndai slo kemen mo ba kataro iya ka jingjob ngasno ka borom yang kum ka ko di bro away ba nimra ro banden kindiat habiat dai begini election kita sa bro ini lai mut ke MLA jongi ni ngasno kimen ka jing sisa ba oi ngem ong bangile politics ka kor jongi ndai kamsen kor ka don be iyo ke jing chan thrai bro ini ki nikmat yung iyo iya kata Kidak kishin kila sedang pau ba Muslim kin sa pen ishna baka bha thungkam thungjam roster system kan sa kelalong ka sunduk Pandora ha Meghalaya. Ka kun hon seng bhalang achik conscious holistically integrated krima achik ha ka jingelang ka bala penlong hatura ha ka khatlai tari Iaiong kala rai banyale teng e ban yada ban num ailat ban pen kala ya ka bha thungkam ka bala ne menta lasan posnem. Kinoyalam kilo ongru balada ka kam kadawa kin mi madan ban yada ya ka bha thungkam balamang na ki reulum garu kilo ongru baka achek kan yai dawa teng e ban penlong ya ka tura kanong ba baar jo ka Meghalaya ha ka ba baro ki office sarkar kin don kumbalong ha Shillong hakani ka por la idei ban tengkan bat adkar ha ka tin ka thlit bat ban yatai ya kani ka phang roster system da ka ba bu ikipal ba nong song shnong ha pedeng klem da penno shliang ya ka pela ha ka thau ka wo khnang ban ya roya man rengkat ha ka imlang ka salang ha ka khalai tari Iaiong kinong yalam ka Neutrab Youth Council kalet ban ai da ka dor khas cha chief secretary ka sarkar Jylla halor ki mat ban penbet ya ka roster thungkam thungjam U Presiden ba Robert Jun Kharjarin ulaong baka seng ka kwa ban yoi baka sarkar ka de ban pentre kambet ya ka roster prospectively ka ba mun nadu bala menjure ka office memorandum halor ka roster shakman balada ka sarkar ka de ban wanra ya ka cut off date kumbala batha da ka ying ka shari ha ka court order ha ka lai tari ujemang arhajar arpuar ka de ban sedang bet nadu ka sngi bala wanra ya ka roster Ulang ruba kat kum ko office memorandum juga sarkar ka kedau ba kin paidin biang ha ka jing pendap ya ka roster. Ulang balada penbet ya kini ko office memorandum ka syong ha ka board ka cabinet. Bar ka seng ka don ya ka jing kermen ba ha ka jing lang jongki seng san hima ka ban salongshen ki jing kren kin long ki ba seiso. Mat ka di ke baklok. Ya ke baka don ka jing sedang bantung baklok la ni ya kita ka jing kau ya kita ki on field post jong kan ko kategori ya ka baki kwa bantung nilapan kan mau chief secretary bakat kum ka reservation policy ka don ka benta po ka reservation policy ka boong bala da ka don ka no ka kategori ka bomla ban pendap ya ka no post ya kata ka post in yo no da ka we kategori but ha ka jing tep kam ka ban one part and adjust ya ka tinri la damla ban tep pat ha kata ka jing tep kam ka ban one kata ka post ka laps no tinggi lapan kan mau baka policy bakal declare lapse te kumdo menta phia thep baklok la ne phin phai chadin ban pendak e tu post ti ka kutro la da phin pek bahaya ka order jong court jong ka high court ko omba la da ka don ka no discrepancy la ne ka jing le bom hok ye no ve no phi ka jing bom yo ban thep ye ki post da ka no ka kategori kala bandai ka garu kategori la ne ka da ST kategori la da phi phai kalong kam dei namar ba ki sa pendu jubor ka dei namar ba kim qualify la ne kim don bro tena ta kadau
Kamut kamdon kita ka injustice lani kadon kita ka jingle bom hok persya eki kamdon. Kasdei namar ba kimdon berlipat kim qualify. Ti kata ka discrepancy kam arise. Tiga polisi ru kasya balada ka no ban kategori kam dabru ka no for. Kasya ba ka we kategori kan late sa ka we kategori. Tiga polisi kasya kamut kamdon ka discrepancy lani kamdon kanu ka jing sya le bom hok jong kanu kategori wat lada hakini kisnem ki kum ga jep dru khasi jentia ka jongi ka tam kinong tre ban compare ba ki kamdei nomor balik don bor hari kadei nomor bakim don bat nalor bakim don ka polisi ka sya ba ka we kategori kan le sya ka we kategori bat dia kata andala adjust dari lada kimla sa usnem banwan ru kalaps no kayap no kata dei ka we ka bangi la keren halor ka baklok bat sa ka balai ka bangi la pen kan mau kan ka memorandum ka jongi chap secretary kolong ba POE hai kini ki khendiat tayo ki ladon ki district recruitment agency kawai na po West Khasil, kawai na po East Khasil. Hakaba ki advertise ya ki post, but hakata ka jing advertise ya ka post ki alot la ka jong ya ka khasi jentia kategori ba de garu kategori. Tenri la fin pek kum ga reservation policy ka ong ba haki district post. Grade 3 grade 4 jong ka district post. Hapo khasi jentia hil ka di bandan ka combine 80% ya ki khasi jentia kan bahagaru hil ke di bandan ke kompan 80% ye ki garu kungkut hi kala ong kumbangi ong api na hatu senam kat kendai spa kendai pusan kes jong haka tuka kus jong sabrawal ang tuka kan sai baga di belong perspektif tila da wat nakleng jong ong wat nada ki don ki jing bom sai haka order jong ka honorable high court jong clear haning tai ri ka wingi di besut hu kolong habaka don kalau department bad habaka don ki rai jong sungkut ka bahawangin sim beda kata mabli kum ba fitip hi kolong ba kada ka rai jong sungkut ke di ka banding habarok jong ka wiga ri india ka bakan thup opo jong ka Meghalaya tinat kadau ngi la keren sai ya kan henry kumbo ong api dei ki wei ki issue kum ka backlog issue kala answer ka policy hi ya kata ngim dodon kambal ya cukut kata ka policy hi ka ong ba kila laps no kila kut no ti pimpin issue kum no ya ka balaya kata de wei kum ya ka district post ka ong ba ka di bandan kampanye ti ha ba ka di policy kum di bandan kampanye ti kum no pi secret ada level jong ki district khasi jentia la ka jong garol ka jong ti ki don imat ka don gajing bom sai ha bobon ki liang ti nak liang jong secretary ong ni ba wet sa phansa law department ban study lot ula shim ni ti judgment na niru ti andri habukut hi kuma pitip kolong ba ka jing pentri kami ya ka roster kumba kalong mata ka sedang na ko OM jong ka government ti ya ka tu ko OM jong government ka bala pas ho banai mi arjar ko ar la ban penbek tangha ka level jong kabinet la ban penbek tangha ka level jong kabinet na mabli pas hida ka kabinet ya tu hot lada ki yakren ha all party meeting ka kambah susu nomor ladon lang bat ruling bat opposition bat KMLA bob don kabinet bat lada phira ya kane ka kam ha po legislative assembly kumba dawa ka tu ka ni parti ru ka kambah susu ngam ong ba kamlong rei ban pen kala kamut la ban pen kala tang na ka kabinet ru la amdi bom la kabinet ru kala landri la dala bandra ka all party meeting la ni ka assembly ka khaba ka kham janai di henry ka badon kam kolong ba phiakren ha kano ka level ru na ka le seng ngim so pher ta ka badon kam kolong ba ka dei ban bet no ka ni kam dei ban sa dum kum ne kum ba kolong ta pada kitu ki khubor la poisa ka bakun tar hadu bangin de syambiang khublei sibon